Ka tyllong khubor ka la ïathuh ba ka National People's Party ka lah ban sei madan da u Bah Donovan Kharwanlang, MDC barim jong ka Sohra constituency, ban ïa aireng ha ka election MDC sha ka ïing dorbar Khasi Hills Autonomous District Council ha u snem 2024 ban wan. U Bah Donovan u dei uba la mihkhmat ïa ka Sohra kum u MDC naduh u snem 2014 haduh u snem 2019. Hashwa jong kane u Bah Donovan u la ïakhun ïa ka election MLA na Sohra ha u snem 2008 na ka khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka KHNAM ban pynliem ïa u Late Dr. F.A. Khonglam, MLA ha katei ka por. Hynrei ki la shah rem ha khmat u Late Dr. P.W. Khongji jong ka Congress. Hashwa ki election MDC 2009 u Bah Donovan u la rung sha ka seng Congress bad u la ïakhun ruh ïa kane ka election, hynrei u khlem poi sha ka thong bad u la shah rem noh ha u Bah Titos Tarwal Chyne jong ka United Democratic Party. Ha ka election MLA 2013, hadien ka jingphiah ïa ki shnong ka Sohra constituency, u Bah Donovan u la ju kyrshan ïa u Late Dr. P.W. Khongji, hynrei ki khlem lah ban poi sha ka jingthmu. Bad ïa kane ka election ruh la jop da u Bah Titos Tarwal Chyne. Ka dei ha ka election MDC 2014 ba u Bah Donovan u la ïoh jingjop kum u MDC bad bat ruh ïa ka kam Deputy Chairman jong ka Council ha katei ka samoi. Une u rangbah u la ïakhun ruh ïa ka election MLA 2018 pyrshah ïa u Bah Titos Tarwal Chyne kum u MLA ba dang don ha ka shuki ha katei ka por, hynrei ïa kane ka election la jop da u Bah Gavin M Mylliem na ka People's Democratic Front. Hadien ka jingshah rem ha ka election MDC 2019 ha khmat u Bah Titos Tarwal Chyne, u MDC ba mynta jong ka Sohra, u Bah Donovan u la jah jar bad u la wan mih biang sha ka saiñ hima ha ki bnai shuwa ka election MLA 2023 bad wan ai jingkyrshan ïa u Bah Gavin M Mylliem uba la jop biang ïa kane ka election kata ha ka sien kaba ar. Hynrei tang hadien katto katne bnai ka election MLA 2023, ka PDF kaba la jop arngut ki MLA, kata u Bah Gavin bad u Bah Banteidor Lyngdoh, ka la leit ban pynïasoh noh sha ka National People's Party. Kumta, kaba sah mynta ka long ba u Bah Donovan un wan noh shen sha ka NPP da ka jingkyrshan u MLA kata u Bah Gavin M Mylliem ban ïakhun pat ïa ka election MDC 2024 pyrshah ïa u Bah Titos Tarwal Chyne uba bat ïa ka kam kum u Chief Executive Member jong ka Council hashwa ba ka Executive Committee jong u kan shah pynhap da ka jingïatreilang ka NPP bad Congress. U Bah Titos Tarwal Chyne u dei uba la mihkhmat la arsien ïa ka Sohra kum u MDC bad shisien kum u MLA, bad ha ka election MLA 2023 u Bah Titos Tarwal Chyne u la shah rem tang da 15 vote. Ka NPP ha ka election MLA 2023 ka la pynïakhun da u Bah Alan West Kharkongor, hynrei ka khlem lah ban leh ei ei. Bad haduh mynta kam don kano kano ka khubor ba u Bah Alan un ïakhun ïa ka election MDC 2024 na ka seng NPP, lait na u Bah Donovan. Ka jingkylli ka mih, hato u Bah Donovan da ka jingkyrshan u MLA kin pynlong ïa ka NPP ban ïaknieh ïa ka shuki MDC ka UDP na kane ka constituency?